Kani gadega Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Haka arpun riu trek menta unai luar, kejela Meghalaya kamtam kipat ba jong kani karilum kasi jantia. Kila kan mau buram ya kalingkos ngiap ke baar jong wei ni kiriu san pertai ubalasan yang sikat day ya kejela. Nadu kapor ke jingile banyo ela ke jong kejela ke bapura. Ya ke jingilang kan mau buram yu ba hopping stone lingdo yu bala jukhot iet uma iet. Lapelong haka snong try jong u kata haka snong Maukley ha West Castles District. Haka bandalor kipat ba lawan sementaru da kiriu pok mat kejela na keleng kentop ru ya kinong mikmat syaka yeng darbar thawan kejela bat syaka Autonomous District Council. Haga ni kesingi la plai baru ya ka top jinrai ke bala penmi kerpang na ka benta ban pensak nam ya ka kerteng jong mait bat ya ka documentary film ke bala ai kerteng yai hok bat yai ne ke bala penbet penbiang da ka kenhon jong ka Newscom Media Group. Wei naki nong ila Hill State nong mikmat se parliaments UMDC UCM minister deputy chief minister nong ila mapok ka balang bagi babun ki jingno senyang ya ke bagu uniu brang ba ulah no senyang nak negeri buka jaj benriu bad ngas ngutu ru biang-biang leng baga ni kesngi leng baga short documentary film ya ki jing ki ba uniu brang ba uya kendu tang na kedau ban lej pen pra ya gaget monopoli jong marwari ban pen im ya ki nong khai phan ki barit shabe na ka seng Chelsea kadai ka por shabe seng haka jing shisha la di ban kentiu kerdan ya u haka Chelsea namar ba uyada ya ki barit ki baria ro yo penban daka nong ka balong da khongpong kwa atlo state kwa full state ka state ka pura wadau bakwa kerki state pura ladam dei mau bakwa state pura du mentang ta ka krispan yu par empat yo state pura tang bakum unong yalam udah ban mat ya kejing ya nama kejing at pelung ki eryong priau laba kadi ka thong jong kejing ba ada ya surok ba te empoi je ka thong ya khoru khoram te poi je ka thong ni hampan ya rong ya uni orang ba ubadon kejing slur wei ubadon ni kan nongrim jong kejing sisa ar bom kem kelab businessman nak kam politician ku bolong menta Menta te bun politician ki kela investor. Kela businessman. Businessman kela politician nang syurukom. Politician kela businessman te kalong very wrong. Bakla. Umait hopeng stin long do. Tang ka nam ka buram ka bawale nam ta riba ka chat benriu. Ngam tip lada kemdon kum kiba kum kini ki nongelam ki panile persya ya kajing yuroi ha gitu ki por syai kari jungi kan poi ngatrai mentaki jongi te lakla asam lu kilum jongi lakla armi kamlut ngidon bok ngidoni ki bakum kini ki nongelam ki bakat ki nongelam hakapon bilong MP ba openg baru ki kerenjot yo bau peng. Long bau MP bau peng, na fitip song plane. Kalau ki air hostess kali, are you vegetarian or non-vegetarian? Hana umbu jubab, I am Presbyterian. Kata ki keren beng yo bau peng. Marbalai de UBA. So. Nangai kenduk kendai lat yang tai dia keren ben yang avi pastor ki hana bangam nang keren pareng. Ta mangatit yu caran sing home minister. Opitit kumno. Ngabu jingkli yu caran sing ngapo ka Lok Sabha sepang ke jela Meghalaya ucaran sing ujubab dag Hindi Meghalaya kaha hai. Bau ping wong you don't know Meghalaya then I'm going out from parliament out from India.
hadu ba hap khot biang yu ba uping sepo Charan Singh hapan map. That was ba uping. Ngong pilale. Pino dia pilale tang umeli ngam le yo. Na yu ba yang India kam home minister ke India umitu ai kam mengle ba ba mino na India. Simple answer mo. Ba uping ni don be ya answer bolong arbat ar long sao. Ar simno iwei sa iwei. Ar simno ar namut sa jiro. Tinidon kung kada ka spirit ka jang ba hoping. Nyala poi sa ka spasem ba arpuwei. Ni pertoi ka jing sa sitom jang ba hoping. Hatu kan kut na kum ta ni ngin ya song klikti mangi. Ngin ya bam mi thai. Mangi ngapan kan mau ye mang kren ke documentary man ne mai ha ka por bela hill state priang atron state yong balai ba uping film priang yong ngan priang kumno habanga kumno ngan song kali lo paj ba urang ya ada ka kecap kiwa priang ya atron state kelong ko along minister ko asong kali ko security ko makalong mentah ya kari ka jay man riom non bapay waping sim kwa ta apa kan Larang ini siong kali, ini siong lang. Larang ya siong bos, ini siong lang. Larang ini siong dah kalif, larang ini kiu dah kalif, kiu lang dah kalif. Larang kirang day man kiu mau kendon, tung ini kiu mau kendon. Kasih riba berhai, jingkerku bleikat syawapai, om judan ka jingkerdu. Blaya pa umpat tenju rikasi riba ijonga kaburong ikum bandano jingbitar kan wanla wat lengo Gakti utrai kadon ringkat haduk mentah rilong kasih puri jonglah abapan no utrai kuit ya pa to mi kibriu kibayo snow ya jengkadule kin rom la tua kari jongi ya rilong kasih puri jongah abak hantir putrai uya namar jongah Hakani ka jus ngi ya ka jelang kan mau boram ya umai la pelong ru ha ka Jakarta kam pedeng jong ka West Castles District Hanong Stone ya ka bala pelong da ka kenhon jong ka Khmer Creative Society Hamadan ka badan ha ka dong ti saw Nong Stone ban krengi ki paj ba shakani ka jelang hakani ka sngi la pelong ru da ki je ko ba per ba kan thop ya ka je ko drodor ka jinge ko ruai power bat ka jinge ko pen her ki leng son ki balasna da ki kon hakabala wani shimanta da ki khenna na ki school ba per bat ki samla puli na college Naki program haloran sanpan hakani kasngi la pelong ru ya kejinget tem mepon bat ruai hakabalai shementa kerpang ru da kakenhon samasal nang tau nong ruai kasi bapau hakani kejok menta uba desmanson u golsen rani bat kiwe kalanang pinskem ya kejingong ka kerteng sa kanam kani ken kadai kaba mangi kum kilong din
ngin yai kenmau ya ki riu krau gejungi ki ba krau ba ya ka kerteng gejungki on yai kenmau pateng paket hagisngi ki banwan regai ke ba don kami ki long din kalong ban yai bat ya kita ki jinglong ki babha ki jong uni unong yalam uji bat ya ka mensim ka ba it smur yala ka jong kari bat ka jet ben riu ka ba ola penpau kap haduk ka sngi ka ba khaduk ka sngi jong ka jingyap banum klet ye ki jinge ki ba ka jet ben riu ka jingi ka ya kendo tengi sngo kemen ban i ba kum kita ki ba shimpateng ye ka kam kum ki nong but ki jungu nyelanang la banang but banang beteng haga linti ka ba ulai lam mingi bat ni de kimi linti ru bat ngimdon ka jing artin bai ki kam ki barang sateng ki ba uni unong yalam ji ula sanut lesikan don kalat haga bangingin yo ban penurlong bat ban pendap haga ba sahisin ka jat ben riu kan yai kenmau ya gini ki nongrim ki ba scam ki jong uni unong yalam ka ba ni sodon kam kum ki pai ba kalong ba kenmau tanggoi mo kenmau tanggoi ka ba mai se yang boros kata ba ladanga ladama phi ni klet no ye ka hok per ke jing sisa kata kamut bangila yam ba ni pa de ke jan pedri ku bong yi sar pikir lai flang ni namar kata kum kinong song snong kum kinong song snong jong nong stoi pa ni la yo kat gini no yalam e pa yang weekly sem ye mai joping pergi gino yalam ki balalin no mo isem sipsing kiwe ki ba nimla ba jen berteng hang ni kan mau ba ki tin jat chong ki kim dei ban jano kim dei ban long kita ki tin jat au siap ndrei ki long ki tin jat ki ba manga ma phi ni dei ban put ha ka jing em pa ni dei ban yai kan tu ye ki long tin ki jongi pa ki tin jat ki ba ki long shwa ki pu khamat jongi ni dei ban kan mau kham tam ka wei ka don kam kolong ba tang ka ni ka wei ngong ya phi ki pai ba la phi don ka spa ka pho la da phi don ki jing em la da phi don ka ksher ka rupa Lada piyolot yang jinang jing start. Ndre kan mau ka ba kilong shwa jungi ki ong ba. Lada pindon ka akor ka ba bha. Kamen toy phi ba phi ni mak pathe. Tingai ba kum kinong song snong jong nong stoy. Ki pai ba jong awas ka sihil. Ga khbilen ti na phi baro khoi. Ka akor ka ba tam ha ka pathe. Nai ksher nai rupa mo nai spa nai pho ka kor ka batam ha ka pathe
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Check